Batisi TV, Lone Rashapi da ka Frank Motors, ka Jaka Dekali ka Batamai jong ka Tata Motors, halat ko ni Shillong, ringkat baka net foodish, ordar mapi, ninwan ramani, hakir dobiyeng jongpi. Kum shibenta ban kenteu ye ki samla puli ha ka kamilek high sports ka khasi students union nongtleo circle kala penlong ye ka first match saprang inter school football tournament kabala sedang nadu ka khat ar tarik ubna ye yong arjar arpu ar ha ka bale shimbenta de ki pratali ki school ye kene ka lempung ye lek kai football da pelipat ba da uba sign lang marbanyang ubala long kum kongsan bat ubala yaro ye ki kam tremon ngob ha jong ka KSU nongtleo circle la ban pen mau hang ni ba ha ka khat khandai trik ka ar phau trik bat ka ar phu wei trik ubna ya yong arajar ar phu ar ka sengkan sa penlong ye ka first match saprang inter school sports and athletic meet arajar ar phu ar ketika sinjam ke ban kong nak la ka seng pakan chim ketika banta kalong ban kentiu ya ki samla pule ki betal sap aka jing lakai pembang istu syai baka jing lakai kam desu tang penyekilan met akan dikejik bomta kedai kawai nak jing lakai kepala ban ai yang tak kamai keji hopo yeng posem jingi kam simenta tangi lakai sports kadai simenta bakin kentai kita kejing lang ki pasniu kam tabe ikijing di ki pasniu ki babun nak samla bomta kilim no kita kejing dia ke pasniu kita kejing di ke pasniu dengan skem tak kejing simenta jengpi kalau ke message sekiwe ki padba ina shong shnong ki babun ki kena ngi sai ba ki pep school na istempo te komta hakane ka sinjam ko patang sim kalang ba ganya khot ye wa ta ki kena ki ba la pep tak kisko ba kin wan byang sports ko kena ban pateng ke jing play ke jongki ba kan long nok ta ka jing sai hapo ka imlang salang ngas ngukmen sibun bangen yo penyedan pentah ke negesngi ke pamenta kerpang lembat pi kum keseng ke SU lembat pi ki kena skor ki pelong ki student jong kene ka dong ka than jongi barok kawe ngapen pau ka jing sngongu bat sngo buram ya ka seng ke SU ka pelak ban penlong ban organize kene ka program ya kene ka sport and athletic meets. Tingis no kemen labun kisnang jam simlayo syuk ban penlong yukum kene ke sport meet. Dan rai bentangi yo pat ye kene ke sport meet lengba ke jingalam jong ke KSU nongtleo circle. De ngangas ngo ban ang ai kublai sibun ye phi. Ki belong ki nong mach lenti ki nong yalam ye ka dong ka than haki benta ki babon ki liang. Ngasno barang bagi KSU ke julek ru ye sibun ki kam om tang ha ide program ki bamenta andre kiwe ki kam ki ban kaliang jong ke KSU ke ju penlong ban organize ki program ki baper kum ta na kaliang jong ngaso ban ong ban kit bok kit ruang nang kong me ke seng KSU long sil circle ba kenang lah ban sakri khambam ha ki babun serta ki liang na ke benta ka bha kamiat jong ke ni ka dong ka than jong i baro kawe kumbala mat pang do samla balong shong konor lesi hakini ke sport mit piran shibun ki items ki ba pireban pendap hakini ki sngi ki banwan te tang ka we ngadon ban pen ken mau ye pi kedai kanim kadi ke football ka pilek kai mentang lesi kem loong ba ke jingram kandon bat ke jingjop puru kandon ha ke jingle ten rei rem bat job ya kata om lei rei ka ba kongsan ngap pen ken mau ye pi kedai kanim Pidai ki kena school ki bau play ula kerku kerpang ye pi. Kaba pila ban yelek kai ha kadi kepor kaba mendang. Ubriu ubadang la ban yelek kai ye ka sport. Ha ka football ha kiwe ki jingilak kai. Kidai ki bau briu ki bau play kerku sisya ye ki. Namar Ubriu ubamla syuk ban yesim benta hakini ki sport kumnim haka football bat kiwe ki items jong ki sport ki popun ken mau uladu no yesibun ki a hanrei ki briu ki ba dangla ban yesim benta haka ki sport ki long ki briu ki bayo sibun ke jingkerku namar balai dei tang ki briu ki badan ye ke jingkot ye ke jingkhia Kila banisim bentam hake jingila kai kiba bonjat
Barok pidai ki priu ki bakot ki bakiak pila banyalak kai hangdim. Teka jingkot ke jingkiak ke bablei ai hapi. Nyau kolong ke jingkerku ke bakrau ngan soong ba pila banle ya ki ke barok ko dai nomor ba pidon lang baga jingkot ke jingkiak pila banle ya shibun ki ai haga jingem ke jongpi. Kumba pila menta banyalak kai ha ke sport kumnem. Nganget ba pila ru banyalak ya shibun la kolong haga jingpuleng la kalong haga jing tre jing ta la kalong hakikam ki ti ki jampi baro aru pila ban le lut ya kita ti lada pila du no ba phim la asu ban le kai sport ngam tharai ba phindang la ban le ya ki we ki kam ti snu thu ila dim kelet no de ka ong banga ngayele kan ke por ban yo ya ka jing job mundai tangkat ta andre snu thu abangala ban le kai kadai ke jingkerku ke bau play ula ai hapi baleng ba jo kene ka pau ka dat ka jingkermen ya kalawai ke jengpi ke ba pila banle ya shibun ki a am dei ba pin ong bangadan jingwat tang bangan long u players ka ke por dan na pleng jengpi ki ban long ha ka ke por kum ki players ki ban pau shekmat nang ni shekmat bat dan na pleng jengpi mdei ba pi le kai hang ne ba pin pentibit ba pin le sai ka sap ba pi don kum players dan rei dan na pi Iban selong ki officer dan pring jeng ki tim selong ki sekretari sarkar ki bah ki departemen ki baper te penlek jingmut haba pila kai ga ke support ba mentam te pilan ni ki bet ki jeng pi bat ke ba pila balang ba kan ke jinglek kai ke jeng pi ke sengi ke ba mentam nganget pinang la ru banlek ya shibon ki we ki kam ha ke jing pule ke jeng pi dikata ke ke banga ban seluruh ya pi wat ong bang ai swadi lek kai ne tar bangan yo price na kaleng jonga daga men sim snu kemen ru ban ong na ka bentak ki price ki jampi da ka men sim ke jing snu kemen kum ka dat ban yesno bentak lem bat pi ngan senyang lem na ka bentak ki ne ki katu ke ne ki jidon kam jong kadi ka program katu kentang ya wain na kit bok kit ruang ya ka sing KSU ba om tang menta le se kajing kerpat na kaleng junga kelong ba pinang ye piteng ya ba kum kini ke program na ke benta ki we patru islam ti lada kelong hakun ko ke bentang na kaleng junga na kula le sim ban ya don lambat pi la hakun ko ke por ba pi ya don kam kum kajing trailang ban penjat iki kam na ke benta kajing pa ba kajing met hakim pun sertap ko ong jong ka dong ka than hi barok ke we te kum we ni ke rong ba ngajus ngukmen ban ong ban yo i ba ka dong ka than jungi ka kiu haki liang barok te leng ba ki jingelam ki jongpi ke seng KSU om tang ka ni kum ong ki we ke program ki we ki benta ki ba pi dang don ban sim bi ka jingkit klik na ka benta ka dong ka than ya shaprang kum ki khon samla jong ka dong ka than na ka benta ka im bat ka pha ka miat jong ka ni ka dong ka than hi barok ka we